Katba dangyat kisngi kiba ki khun samla ki seyela ki sap ki phong jongki ka jingmi jongki music video ha kine kisngi kala bon bha. Ha kene katayo ka bamanta kata ha ka khatsan tarik upnai Oktober arhajar arpau on penlai paiba saya kawai ka music video kabal ai kerteng kadur bas on. Kabamut idur bababriu ha ka ktin kasi. Ya kene ka jingrwai larwai ha ka ktin kinong riboy. On penlai paiba ya kene ka jingrwai ha ka YouTube kabal ai kerteng Shilbar Makari channel ha ka por sau baje janmit. Ya kene ka video la shimbenta daw Shilbar Makari kumu tungshop ha ka ju ka por ubolong kumu assistant director u producer unongwai bat unong shana jingrwai. Isamla Aprilin Sumer kumi puran bat usamla Telang Nongrum kumu director of photography.